toh ka janit besuk komen yipi berkhot ka jingla ba ding todong mo plat video tang ba dene ki comments jung ki bri ku jungi ki ba penlong nga ba hapan penpai ni amar kaliang sto kayak yo ba kani ka social media hami kalian adu ba mi ba ding todong mo kadin dei kata ya yo ha ne tang ba bat ka kwa yo jing hikai bat ka ben tang ba to jat bala request ki babun balang kinong persian ki jongat ki ong to pensai no ya ka ka ba u ba Jason rem u kwa jing tip mo to ngan pensai la ka pensai namar ba pila request ma phi kinong persian jonga ngan pensai ti kani ki video ngan sa edit ru sendon ban pen phi kinong persian ki jonga ka jing bakla ka de jong ba Jason rem ne ka de jong ba deng dot tong so ngan sa edit ikani bat khnang ba phi pindup ya syai manu bo bakla hendre borobor ngia pen mar kaliang ya la jong jing bakla hendre uja sendam uang bangam bakla ngaklem that lani ngaklem penjak borom you know tang balar piku along leader piku along kapten ha social media pide bandon ru ka experience kadai tang ka jing hikai ti baje sendam telati yang namar beli nganang share tang ha ka way ka Facebook group ngampat share baru khot ki Facebook group ladang share baru khot ki Facebook group lei kalong kabama na kani kadaw ngangan ong ipi aba pi penon kami ki social media hi to da don ru bat ki experience confident mo ti na ta kadaw ngangan ong ipi ngan pen no manta kamin ya ki jing bakala jung je sendram ti ba uje sendram ru la kwa jing pen syai namar ba pitep aba pinlong guide pinlong leader pinlong captain pide bandon ru ya ka responsibility so ka responsibility ka jingkit kri ti na kani kadaw na ya kwa kamai pisat hanre na ya kwa long kapten hanre lada pimpat long fit ni outfit ti kamut borobor hi ki kapten borobor ki di long ki ba long fit sto mdei outfit ti mentangan explain no mo ngan pensai no ya ka ege jing bakla jing ba jesendam ti ngan spa edit ndal adep edit pisai pet hang tu bakla mano mo ti khamtam social media ngangan ong ipi haba pi long captain pi long leader haki social media ti haki group lani haki nu kinu ki kenja Facebook group WhatsApp group lani YouTube channel ngangan ong ipi ini Instagram hapet bahai comments mo ngtu ki comments ti kata kadiga responsibility jong pi unong tau lani unong post ya ki Facebook group Instagram group lani ka WhatsApp group lani ka YouTube channel tinggi de ban pet ya ka tu rangkat ba ka responsibility ba pipi de ban don namar yo ka yalam bakla namar baje sendram tu keno bakla manga ti kemut lada u delete makana ya ko post jong u ti kemut saya pet pi bakla mano pi ke ba but yanga bat ke ba but uje sendram ti kemut ngini pet ya kata jing long fit but outfit mo fit but outfit ti de na kata kadaw komut ki balong biang bat ki bom badang duna bom pat biang mo ti na kani kadaw ngangan ong ipi ka syong happy ki pat ba bani bisa ti tangkat ni ngan penkot no kuble sibun ka janwit usuk ukman ya pi bar khot kinong kersan jonga ti ngan pen ino ya pi bat menta ndangala edit ngan pen pi ya ka jing bakla ka de jong no ka de jong badeng do trong sedang badeng do trong ne sedang ubaje sendam mo kulis kibun kulis jarngo ka miet basuk ukuman ka jamit basuk ukuman